Ibro say sinpat kamiet masuk kemen ti kejan miet masuk kemen di pi baro pinang yawan haki kam ki jam iba pi tre pi kta pi wan ha kejing bela pi wan nala kino ki kam ki ba pi tre handai kamiet masuk kemen di pi baro kiba imduk kiba imbela imsengi da kaba bela ban im jakpo halayeng lasem kumta ublei undur kat bat pi kiba kersian bahaya kini ka YouTube channel jonga bat kiba page bahaya kini ka YouTube channel badeng do todong ti mentara miet kade kejing puli naka sam ka ba sepakat kendai naka dokot ke banangkong hadu sau pulai ti ka ka bang akuan pensengotu ipi ban pen perkhat ipi lani kenang ba pindup ngam jelio ki baro ngan ong ipi bonsin hakata ka jinget balang ka bangingi don ngiakran halor ki kubor ka balang tangbangi perkhat pade ya ka jing mentoy simet haka do nut haka mensim bat haka jingle haka jingkam hendrei balei bangapat nga perkhat bakata karai baro ndei kadena ublehi omde nangi ngi de tang kibriyo ngimla ban yu ngimla ban tip hiu ka ka banja la shali sisngi bat ka ka ba ublei undang le nang le shakmat ya kani ge jat benrio te de na takadal da ka jinglong bo mutlop chongi bat ngi perkhat teng bangi bishar para brio bangi ben ngi keno kasngo be tek bangi ngi la long play kasngo be tek bangi ngi la WE kalanti dujok kasngo be tek bangi ngi la WE kalanti sabeneng handrai ngangan ong yupi lada pim pai da ka do nut da ka mansim na la dehi bat kita ki jing perkhat bat ki jing perkhat ramnya ki jong pi ki penjen jar hi ya pi hi deina ta ka daw ba ublei trekendrat hi uwan man penthamai man la ka pateng benrio balei phim simlala ban sungthu balei phim simlala ban perkhat ya kata henrei pi iben ya ki bakran ya ka jing sisa bat pi isi ya kibrio kibakran ya jing sisa bat pi isi ya kibrio kibakran ya ka hong bat pi abang tang ki kam thala pi abang tang ya jing ya thok lam ler bat ban keno snio ya kiwei klam ki sakhi klam ki sabot klam ki satar klam ki jing tep handrai pinang tang ban yalam bakla pinang tang ban ya penki thma handrai sha bat kumno kanlong hatu lada menta kat hadu bangang nadu bangang dang khana hadu kat kini kisingi kani kejat benrio kam samayo jingso tang ki jing ki tang ki jing huri hura tang ki jing kulumar tang ki jing isyo yadat tang ki jing penyam kataru ngi ong kejat benrio batip brio tip blei ngim semla ong pat bangi dei kejat benrio batip blei tip brio ladang nginjen dala ong kejat benrio batip blei tip brio kata nginjen dala baha halaka imlang salang hendrei ka kentien buri borobor ban yaro yo ubrio shua bat yaro yo blei hadien kani hi ngam simlala on pediang leiru haka jing sungtho jonga simet dena takataw nganga ong toyero yo blei shua kenang bangindup kan mau ya kabor bakraw ka jong u nangta ngim sakan mau ru ya ubrio namar ladangi kan mau tang ya ukhon ru klam kan mau ya ukpa kamdan jingbut lada pi kan mau tang ya ukhon mi na ukhon klam ukpa te dena takada to kan mau ya ukpa namar ba ukpa udei ublei ukpa jongi ubah habneng langba ka hok bat ka hukum ka jong u wanong brio hak perthei langba ka hok pesingan tien kat kum ka hukum ka jong u ti menta ya ki jingle ki jingkam ki ba uble trekan rat hi uptil nanti uda uri sumar sukerengi lada pin klet no ya uble ukpa kalong le no kata ka jing duai kalong le no kata ka jing aingu chungi ngim tip shu
Tedei na kata-katau balada pisah elam bakla hanu klem da perkhan klem da puson halaka do nut halaka mansim ke jongpi kalong leno bangin langi keren bat ni perta hak kita kile stishu lijmani hak kita kile matla kile kelut lijmani hak kita kile ma le dieng le si le stishu ki baklam keren Henry ya ublei ukpa ubah beneng ubana du ki patemen wa Abraham u Isak u Jacob kum ta terter Henry ila klet no iki deina kata kadau bengi samat ki jing jenjar man la ki jing le ki jing kam jong ki jat ben riu ke pertai baro ngidon kijuk ki jing le ki jing kam hala kanyam kerukom Henry ban aingu aidam yo ublei terkendat Henry balai hakini ke jat ben riu jungi la sya elam bakla hakan yam nong wei asya elam bakla haka jingle ka jingkam jongki nong wei ban dei kani ke ba pharia ke jat bin riu jungi ban na kapor se kapor kita kin yam nong wei kimi kum kitip bat kilanang bakla kinang pen bakla bat kinang pharia ke jat bin riu jungi hadu banginum sngo thau shu wat ikak tien la jong ka bangingi keren ngila sedang ban iben wat ya kabangingi penon kam baro nadu kik patemen kik temen jungi ya kik tentrai jungi baro khon ngila sedang ban kelet no ngim kan mau shu tisaka pan bangin nangsa kapur kam sya shu badena kata kadau bakalong iki temen kisan kirang ba nangta kisamla rang ba nangta kisamla senrang baru ladakin sngam ladakin sngotu ladakin perkhan yanong ya khmi lenti menta banyalam hangnu in yoi ya kita knu ngilam kibasisha bat mennu ngilaju ba ngilayo jingjob manu bala pensisha kata bangi ngilayo jingjob abang ngilalundet ya utrai ublei jungi ubah beneng ngihap mat iki jingjar baro ke bangi hap ansya nak menta ki jingle ladi ti dina kata kadaw la dangin perkhat baha ngan ong ni pi kalong ko bae bangin dang perkhat nang ni sakmat bangin dang yas ngotu ya ki jingle ki jingkam jungi nang ni sakmat ti dina kata kadaw ba menta kamien ngan ong ni pi ngan pulie ya ke ka ba ublei uptenanti ublei uyada ublei usumar sukher ublei unong batai unong hukum ya ki baro kram ka hukum ko jung u nganom la hiru ban batai nganom la hiru ban kran ban khana nganom la hiru ban trei ban khata nganom la hiru ban thia ban syong namar balei de kabaha kabanta ka jong uhi bangalong menta kumbanga ngalong hangni tede na takadaw ba ya ke baro bunsien hi leda kibriu ki keno ngam da sngo pher than ni kata namar ba war haladir ngam sngo thu te kumno ngan ai jubab yaki ai bo ublei hi un ai jubab nam ta jongki kamdon na kam ta jonga bangan jubab yaki ai bo ublei hi un jubab nam ta jongki ti mentangan puliano naka sam kaba sista kat ndai ti tong ni snap ni pakhat ni puson nakal nong kabanangkong hadu okan nakal nong bas pakhat khandai ka dekot kabanangkong hadu saupulai kajingiro ya ka anyu blei suk kito ki bayat klem tho bria suk kito ki bayat klem tho bria ki bayat haka anyu trai suk kito ki bali e kamon jong u ki bawat u dakat onut baro ki bom julia bom dei Henry ki bayat hakil ti jong u mela hukum ban rakhebnia ya ki adong jong me a bangan da yai ne scam ha ka ba sumare kiritiniam jong me
Dengan syaleran nabang ngapelet jengmut yaki hukum jong me baro ngan yero yeme dala kadonut kepabej kat bang ayo hikai yaki rai bahok jong me ngan rakhe yaki ritiniam jong me awat kentat yang ada lele kumno usamla im bakut da kabari kendong ya kaktian jong me da kadonut jong baro ngawat yeme watsya bangan ya sakmana ki hukum jong me ngari khop yaka kaktian jong me hapo kadonut jonga bangan le apap persya yeme long balakar khuma me kutrai to hikai yenga yaki hukum jong me da kermiang sentur jonga ngapan bana yaki adong nak sentur jong me haba ha kabale yakamon jong me ngasngo kumen palat yaki spa baro ngan puson yaki hukum jong me ban ngan pelet jengmut hakil ti jong me ngasngo kumen hakiri tiniam jong me ngan klet yakaktian jong me to kerku yu syakri jong me bangan dup im ban ngan dup ri yaki ktien jong me to plit yaki khmat jonga bangan dup yu i yaki kam phla ka an jong me yaki jing phla ka an jong me ngalong unong chong basah ka khendeu wat buri yaki hukum jong me nanga kamansim jonga ka angnut dik yaki jing rai bisar jong me meken hit yaki bas ngomeng yaki balatim ki bayat sakma na ki hukum jong me to wengno yanga to wengno nanga yaka kani kajing keno bat kajing ben nabang nyau burom yaka mon jong me wat la ki riuhan kin ya sela persya yanga usyakri jong me un puson yaka an jong me kamon jong me kapan kemen yanga kirai jong me kilong kinong aibut jonga gadem pelup haka khendeu to penki im yanga katkum kaktien jong me habang apply kerkom im jonga me jubab yanga to hikai yanga ya karitiniam jong me to pen sngoto kumno ban rakhe ki adong jong me ban ngan puson ye ki kam phla jong me kaman sim jonga katlor ya kajing sngosi to aibor yanga katkum kaktien jong me to penjengai yanga na kajing syukur to hikai yanga ya ka an jong me ngalajit ya kalen tiji kajing sisya ngabu ya ki adong jong me hakmat jonga ngasno hakamon jong me kutrai watsya bangan sngo bu kho ngan mari hakil ti ki hukum jong me a yanga kajing lai lut kadonun to hikai yanga kutrai ya kalen ti ki hukum jong me bangan sumar yaki hadu bakun to hikai yanga ban raki yaka an jong me ban sumar yaka dakadonut baro to yalam yanga hakal ti ki hukum jong me na banga snokmen naka to pendem yaka donut jonga syakamon jong me syaka jing kwan spa to penkiar yaki khmat jonga naka eke bathala da ka ktien jong me to ai jing im yanga to pendap yala ka jing kular hau syakri jong me kabadei kitu kibating buram yeme to pen phai no nanga ya kajing keno bangating ha kajing sbun ki jing rai bisar jong me hakmi nga i ya kamon jong me te ha ka hok jong me to ai jing im yenga to ai ba kajing i jong me kanwan hiar sanga atrai kajing suspa jong me kumba me lakular tangan don jubab ya kitu kibakren ban yenga na bangala syania ha kaktien jong me wat simno e kaktien kajing sisya nak sentur jonga na bang syania ha kirai jong me kani kaktien ublai kani kajutang jong ublai nasngongu ya ublai tiki eke baro kibapi osngo na kanika sam kabais pakat khandai kalnong benengkong du sopulai tongin long berobor kiba perkhat kiba puson namari eki baro kiba ublehi udon hakani kejaka udon hakani kari kebangi ngisong ngisa tongin pensonong rim ha alade ban min omle thalai ki halaka donot kecungi namar kini ki baro kibangi ngile kelam perkhat ki penjenjar hiangi
ngide man sungu thu namar na ba ki ba ublei hi bla karkhu ya kajat ben riu jungi ngilal ndat hi na u dei na takadaw ba borobor kajing ku anam kajing ku aburam kajing ku aspa kajing lalot spa baru kim dei na ublei kidei hi nakabor jung buman dei na takadaw pi ki bakrau buram pi ki bakrau spa pi ki bakrau bor ngan ong pi amdon jing krau i pi kanik perthai amdon jing krau i pi habneng kadei tang ye ublei hi ubakrau kadei tang ye ublei hi ubakrau la ha perthai ne habneng ngi long tang ki brio am tang haba pidon spa am dang haba pidon bor kamun pisngo bayela de kat ublei ngan ong pi ublei ulong bakrau halor ki eke baro ya ki basarong ban ki bakrau bor ha perthai an saprit ria ki nang ni sakmat kani ke eka ba ublei hi uwan ha kejimut jung perkhat junga u ong kum ta yang ngakaran bet klam ka eke jing artatin nanga na maria ka eka bangang debui kalong kumta kan saja kumta tedei na takadaw bakam don kejing artatin nanga namar baru kini kijing le kijing kam kejunga omdei bangala na ladi nganget hi bakade kijing la kejung ublei ti kumta pi ki banget nadu ka donut nadu ka mansim hakabor jung ublei ukpa ba peneng tongu dam mane yu bunun buram yu traikta kamai kaji daka hok kisikantin ka hukum ka jung wale palat warku araha wadi but teneng namar dakini ki eke baro ki bangi subut teneng kin peninjar pan yala ka mansim yala ka donut jungi hadu pangi daring sedot ring swai yala dia ka bahaba kemen ka bahaba suk ka mansim banca ni tang hau blei hi ti tang kini kentien ku blei sibon ni pi baro ka miet pasuk o kemen ai bo blei terkenrat unang don rangkat bat pi bat nga haki jingle ki jingkam jungi haka trei kata jungi haka mai kaji jungi haka keren khana haka jinge i sipara haka jinge i sipara sinong prathaw haka jinge i sipara jet benrio haka jinge i yang iwei pa iwei amde dak banyu ben yano ya unong wei unong ar hanrei dakaba ngi pediang ye ki eke baro ki jing penya ki jung ublei hanrei di tang haka hukum ki jung ublei bangila ban khalipan saisen pan ya ke jinge i kaba kumbalong uman barim ubala penyatali yangi da ka jingle ka jingkam kaba ki aingu tang ublei trekendra tiang ngits kam baki eke ki ba ublei hi udon rakat ba ka jai benri ku jungi ngin long ki ba yesha ngin long ki ba adakar halaka donut ku jungi kanang ba ublei unubuan saisen pat taladehi pan im ya kani gejat benri jungi saisen pat ti ku blei sibon ni pi baro pamiat besuk men